por da ka men sim ke jing song khia na sungo man pen pau ke jing sop si ke krau lo ke jing khat no ke jong I ma he doktor di lapang u bolong u mentor yang bolong kum u pa yang simet kum u nong mi khamat na ka nong po konsensi u ba menta ngasngo ka de ke jing du ke krau jungi kum ka nang po konsensi bat ka them ri boy hi borok koi bat ka jelai borok koi alor ka jing khat no ka jong I menin met bat ba na so ban pha ka jing so lem ya ka ying ka sem ka jong I ya I nya amethyst black ya I kun senrang jong I ba boluk black ki siu ki persakurin ki men ki para ki bahing bahasem jong I yang kur lapang ru kum ju anong jeri bat ki jaka so ban pha le jong solem ba uble un ai jing ja thai ya ka men sim ke jong I ma he lapang bat ha ke ju por ba dang bu ke jong duai na ban ta ki bahing bahasem ke jong iru bakin na la menang pentikna makin bu ke senya hau boleh try kendra bat kini ke ibaro ke de ke jing bu be ki jong nong bu nong thau ha ga ba ibet ben sim no yai ma he a karta ka ba malu mala kandai pandriu snem tam la ni tuna ke jing no senyang ke jong I ya ka temri boy ya ka nong po ko tun si ba dia ka jalla iparo ko wi ke de bangi kumki ba ba ni mala ban kala ye ki mati ke ba I la ino sedin jong I bat kum u emle bo mi I la penhe pensan yang simat wala kerku wala ai kajing ikai ndu ba ngidang dan ngidang yang budang kan ba I kutu badro ha kajing yai lenti hadu snem aga khat pra bang yo kalan pangan yen election ban job kade kajing kerku jong ble bat kham tham ka jing kerku ka blessing na I ma he lapang mangalong kum ni kum mangalong dan marga ta bagi sim ya kene ke jing klat ke jong I hanga simet la ne personally yang ai kala de ke jing du ka ba kraw hatu kata bangla du yau ne urang ba bolong kum ba pen I ba ju patai ba ju sneng ba ju ketu ngana ka po marga ta kene ka po kum no mi khamat ba mi bujuli ke jaka jong I dwai ble tai kan ram na ke jing jat hai kum sim ke jong I ke yang ke sem ke jing ba ro bat ngit scam ba ka riboy ke jongi ke jala ke jongi kanang penmi su ke biru ke dong yalam ke nang la ban kit ya ka langkor jong ban sekri ya ka dong ba ka thai hi ba ko